wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia junken. Ha Meghalaya haka khat pratarik unno opera ki office sarkar jala sarkar India bat baro ki skul kan thop ek skul ba nehu kila shong that nala ki kam ki jam ban rakhe bat kan mau it ya kalung khu sngi yap ba phraphau lai jong melung ba kraw jong ka jat ban riu nyau trap ki kan hon jaka seng samla puli khasi students union KSU ha kan ka sngi kila lit bu pang sngat senteu ha umot jong ni melung ubadon ha khmat ka khasi department ha skul ba nehu Hakane kajing le abu ram ki samla pule ki lapan paw ya kajing rehem men sem ban ken mau e jau niu melung ukraw jabeng bar undong kedau lenti shaka lawai ba pernai. Hakane ka sngi ki samla KSU ki lapan paw ya kaman sem ba melung ban perthu bod ki jing kedau lenti ba jing pasiau jau niu riu kraw leng ba ki potri ba ulamat phang haki ba bon ki liang. Ki din jat jong ni melung ba kraw kinang yai pasiau ba te song ya ki samla nyautrap ban poi shaka lawai ba pernai. Hakane ka sngi la yo ekijingkran na uba Ruben Najar Assistant General Secretary KSU Central Body ba biang bor palyar Vice President Sengkemi KSU bat uba Raymond Karjana Organizing Secretary KSU Sengkemi Bahatu Nikoloi banyak pat hakalenti hakamati kaba kini kiri krau kila iya hatu Nikoloi pat ban pediang ya kata kajingat lenti kaberjenjar kumba kini kiri ukraw kilayat hakapor jongki namar ladangin kloy ngimla baginya pat katkum kamati kilai ngaso bonong ba kani kajingle buram jongi kalong tang siteng nglabalong hendaki don kampat baginya hakalenti baban buat pat yagi mati ban pusan pat ya ka e ka ba kini kiri ukraw kila i na ka benta kani ka pateng ka jongi kinong kran semat mane ya pan snow ya ka jingat lenti ka jenjar jong ni mulung ha ka por urang dan heng slap thai hatu mangi ka pateng ka menta ikloi baginya hakata kalenti jong jing jenjar kalenti badap ding penkiang na benta kadauba jogari bakajat benrio umulung susutham hanga smet umdai e tang tau mulung bothokot hendrei ngasupat baudei uto nangi thu lupa ya kata ke omsaw ke ban ap na benta kari bakajat benrio jongi higentian ki ong hagwe gesi ngen sakela kinong thodieng lani nong tong jongno suki pasuki nginda pelet jingmut ngi kumpa kita gisni kila khamajan ya kajat benrio bagi ri be jongi hatu ngi gisamla ngi kloy bagin IT no lani lelen no ila ngari kajat benrio baban IT no hagi wepat ki mendir sisgi wan buhai sedong hagani ngari be jongi Upper Sulong Circle Malki Circle Samla Richard Mangyang Samla Yeshan Mukim Samla Edi Mangyang
Laban Circle, Malki Circle, Mauprem Circle, Betul. Diam, tadi.